paralok bat ki parabangai bai baro haka kerteng ke jong trai balong nong pen em baru nong siu spa bai jongi uci sukres bagani ka por ngawan chapi lengba gani ka video haka bai day bat ka theme jong ka women's week but women's sunday jong gani ka senam arajar arpusan namar ke jing dawa bat namar ke jing don kam jong ki babon nga shim ya gani ka lat ban ya pasyak jing mot lam kat to kat ne ngam ong bakini ki jing mot ki bangan ai hang ne ki la biang bat ki long ki bajanai ba phin kren la ne ba phin yo ya ka jing mot la ne ya ka ka bakani ka theme women's week but women's sunday jong gani ka snam kala bangi hap ya ka ban ya kren ya gani ka theme te enrei phila ban shim ye ki jing mot ki banga pasyat nang ne le se ki la ban long ka jing mentoi na ka benta jong phi te tau belai un ker khu ye philang baro ngai khu belai ye phi baro ye bi wei ki ba pe bat shim ye ki jing mot ki balada phi ngau dan kam khnang bagan long ka jing ker khu ye phi bar ka chu ka por ngan ngamla ro ban khlam da ai khu belai ker pang kelum lang ya ka jinga sengen thei jong ka KJP assembly ka ban ka wei ka snam sha ka wei pat ki ai pen khre bat ki ai ai pha ru ye ki thim ki ba kordor bat ki ba dei men sim bat ki ba dei por hero ya ka ban ya kren ulai nang ker khu ki nong kit kam ki dikhot jong ka jinga sengen thei KJP assembly ngai khu blai women's week but women's sunday in advance pilang baro ye pi wei haka kerteng ke jong trai jong uci sukres da kanang banam slam pangini ya no shaprang ka team baka jinga sengen thai KJP assembly kalabu kalong ka jing theu karan yeng ka jing dap ukres baya kan ka team la pensyong nong rem na ka sithi ka jong pol chagi ephesus ka lenong ka basau ka dikhat ka bakhat lai ki kenten ki bang kum ne tat ondangi yo boy baro syakata ka jinglong ka wei ka jong ka jingai bat ka jing tip yo ukhon ublai hadu ka jinglong rang ba ba hadu ka jing theu ka ren jeng ka jing tau ukres kata ka long ka dekhon na ka tien ka jong blai ha ka bala pensyong nong rem ya ka ni ka theme women's week but women's sunday jong ka ni ka senam arajar arpusan kan dia chua bangin ya boy shake ni ka theme kalong ka badan kam bangin ya kren kat to kan ne aga ba yedei baka shnong ephesus aga ba yedei baka balang ephesus bat nang tangin ya boy ro shake theme baka jing sengen thai assembly kala po kanika nong ba ephesus lanika kentin ephesus ngamut panong kidon kinong batai ki babatai baka ne ka kentin ephesus kawan nak kaktin greek kidon ki babatai ya kaktin arestos lane desirable haka pareng ka pamot ka jingkwa nangta kidon ki babatai baka kentin ephesus kawan naktin epi tripo lane permitted haka pareng ka pamot la ailat lane la sha kane kede kesnong ka bala rimbha ka bala seng nadu kaspaksnam ka bakhatwei lane ka bashipel mudur mabi haswa ukres don ki baong balaseng ye kene kesnong ephesus da usim androklas jongki ionians na athens bat hadin katukan ne por lane snam bun ki greek kilawan ban syong ban sa hang ne ephesus bat kumta omslap kala kelalong kanomba lane ka sor city kadika wei ni ki sor ki bakerpang lane ki nomba bakerpang ba jong ki greek haga to kopor nalor ki greek ki donro bon ba ki jiu ki balawan ban syong ban sa hang ne ephesus kadika jaka pedeng jong ka khayi pateng road duriau haga to kopor namar kadika ephesus kadon hagi benta jong ka agency lada pipe ya kama pin lap ya kata kani kanong ba kadon ha ki benta ba syapang sep ni jong ka Asia Minor
hajan jong ka sor Izmir jong ka nong ba Turki hagini kisngi ki babenta pia kas kisngi ki por kisnam ke lanang ya kumta ki briu ki im ki trei ki kta ki kamai ke chi to hakas nam san spa san pau shwa u Chris ki Greek ki la penyeng bat ki la te ya ka wei ka ying mane belai thau ka ba krau ka ba he ka ba pau nam ha ka tu ka por bat ki la ai kerteng ya kata ka ying mane la ne ka temple jong ka Artemis la ne Diana kani ka temple ka long ka ba he ka ba itanat ka ba krau na du na bar shadu shapo ki jing shna ki jing bu ki jing sat parok khot ki long ki ba phla do kata kajing he jong ka kalong kumbalai spa nyo phopot galenter shi spa pra phopot ka pengkiang anta nangta la kershan ro ia kaneka ying ka temple jong ka Artemis daki ka tenom ka bajerong jong ka kumba nriu phopot namadan bat kajing reben jong ki paya kumba sau phopot saudong kajing reben jong ki paya kumtala nyau lane ainam ya kan ka temple jong ka belai Artemis lane Diana kum ka wei na ki jing na ki nyau tali ki jingtei ki ba phla ki ba donna ko perthei ha ka to ko por ki breu na mar kata na keleng ki jaka ki wan ban jengo ki wan ban pek ki wan ban yo I dala ki jong ki khmat ya kata ka jing phla jong kata ka temple bat ki wei de ki ba donna Ephesus Latei ya kene ke temple haga senam san spa san pau hasua u Chris te haga senam haga arpuai tarik u Julai senam lai spa san penrio shua u Chris kabadeiro gasngi haga balakayo Alexander the Great wei udon we briu balam wir u bakerteng u Herostratus uneu briu ulathang ya kata ka temple jong gablei Artemis tenom mat ki benta ki babon jong ka ki la ingkong khai raya den jong ka ne ki Greek ki la tei bat ki la penyeng pat da ka wei ke temple ki la tei ke temple ba ar jong ka belai Artemis pi hang ne Ephesus ka donro ka wei ka madan ha ka pareng ki ong theater balaker saudong rengkat bat ki jakasyong ki balang mau kendon steps kaba kaneka theater kala ban ngiam hadu kumba arpusan hajar ngot kinong pekai tenamar kata kala kringi ki babon bah ki briu na keleng ki jaka bakin wan ban pekai ya kaneka nongba Ephesus nangta haga jingya jong kapor jong kanong ba Ephesus kala duno badai haga senam arspa nrupu ar hadinu Chris kita ki Gods lani ki German kila penjot penpera ya kene kenong ba kentobro ya ke temple jong belai Artemis kata kalong katukan ne ka bayadai bat kenong ba Ephesus tengis no thu namar kata ba ne kenong ba ka de kenong ba jong ki Greek bat ki Jew ki Greek ki doni ki belai jong ki babon jaj ki belai but ki mane ki donro ya kata ka belai Diana lane Artemis ki Jew ki don hala ka jong ka jinget jongki haga niam kum ki Jew habangi pai pat se ka jingwan jong ka gospel haga ne ka shnong lane ka ne ka namba omla ban tip thi kana haga no ka dor ka no ka rukom baga gospel kalawan tang ba ki babon ki nget baga dei leng ba ka jingalap ka jong upol kajing poi ka banengkong ka jong pol ban wan ha ka ne ka nongba hangne Ephesus ban yalap ya ka gospel kajing penem hoi gidon gi baong bau sembai ka ktien jong belai nadu ka sngi Pentecost ulayo ban rung ulayo suthet ulayo jaka ha ka donot jong ki kanto kan ne dan rei ka pau ha ka Bible ka long bangisyam bade ka jingwan ka jong pol ban yalap ya ka gospel hakasin ka banengkong ka baupol ulawan poi shane se Ephesus ulawan rengkat bat u Aquila rengkat ba ka tengah jo ka Priscilla kile itho ithau namar ba upol udei u ba shna ye ki hinjan ki don ha ka ju ka kam Aquila ka Priscilla ro kidi ki be yatre hi ya kata ka kam kile ya lek lang se Ephesus
Bandala poi Efesos upol ularung haka sin benengkong ke jing lejo ularung tang haki sinagog bad hangta ulay pen inia bad kijio ye pule kata naga ketin ke jong blai hadin kato kat nesngi upol ulalay paino nang tan Efesos haka ta jing lej benengkong jo bad ula ino yo Aquila bad ke Priscilla hangta daga jingkerman bahagawi kesngi un selek biang Efesos la daga long kamon ka jong blai fin syam ya kata naki kam ke apostol khat pra ka lenong kat khot ka ba khat pra do ka ba arkuai dei ha ka ne ka yeng ka jong Aquila bat ka Priscilla ni pule ka Bible baki para bangai kila ya senglang ha ka ta ka por bat namar kata la tip ya ka ne ka yeng jong Aquila bat ka Priscilla kum ka balang ka ba ka yeng nengkong korin khan riu khat khandai kane kalong gajing stang jong gajing seng ya ka balang ha kane kanong ba ha Efesos ha ka ayom senrai jong usnam san pusau hadin ukris upol ha ka jinglek missionary ka balai ka jo ulan boy biang si Efesos bat sa sendan hangne kumbalai snam ai Tekaci ayu hadin kata kalau kapor jong kajing kiwin bajor bah Efesos naga jing trai bor ba ka jong mensim bakoi leng baga jing alap ka jong pol bat kiwe ki syakri bakor dor joble pun ki brio ki la paino naga ba mene beli tau ki la nget ye ke gospel ba kumta kala don ke jing ala persya ka bajor bah na kitu ki bom nget ye ke to kapor Haka siti benengkong korin kan san lenong de kholai puar upol wong begini kinong yale persya kilong ki baduki ki barunar ki badom kecing bitar ka basher kai bha ka bakum ki marat khlau ong upol ki bangai namar kata ki ladai ban sha shibon ki cinge shibon ki cing jenjar shibon ki cing tenjo hagene ka nong ba hangne Efesos lani ka palang Efesos Henry hapedeng gini ki baro ka ketin utrai ong ka Bible kala roy pat kala jobro kam apostol khat khandai kalenong ka dekhot ka bar bayo nakawai syakawai ka por lanang penyaso ye ki bangai syaka balang bat kumta ka balang Efesos kala yeng hakata kanong ba bat ka puram ublai kala pau kala tengsai leng baga jing im Kristan jong ki khon jong ka balang nangta upol hadin kita kisnem ki ba ulasa bat ulayu i ba ki pun ki benta jong ka nong ba Efesos ka gospel kala god bat kala yo ban rum se kita ki jaka hadin ba upol le pai no ne Efesos ka dei hakasnam hanriu pheu hadu nriu po ar hadin ukris men ba upol udon haying bendi harom kaying bendi kamla ban khanglat yo pol bonai ke jisha kriu ble ula shem ya ka kabu ban tho ya ka sithi syaka de ka balang ka badon Efesos kalong ka pas gau tanat upol ha ke ne ka por udon harom uperkhat ya ka balang Efesos uperkhat ya ka jinglong jingman jeng ki para bangai jang to baru shem ya ka kabu ban tho ya ka ne ka sithi sakidi ki para bangai ki bedon balang Efesos pina mar bu upol ula jusa teng Efesos ula yu ilot ye ki ai barakat hakita ki lai snam la ne arsdam shiteng ba usa Efesos ula yu ilot ye ki jing ula i ki jing yale ula i ki jing dukhi ki jing ronar ye ki jing pentrem ka ban kita ki pompak ngai utho ye ka ne ka sithi ka don ha ka ne ka sithi ye ki nongrem bat jing kai ba kordor syapang ke jinglong jing im Krista nangta galenong baar jong kene ke sithi si Efesos upol upen kan mau kumno ba ublei ulai alam yaki naga jing yap syaka jing yem naga jing dom syaka jing syai tenangta habangi ngapule we nong tho bakrau uzak ponen haka kot jo ka bau ai kerteng through the Bible haba utho syapang ka balang Efesos lani ka sithi Efesos ngamot bano uang kumne ba kane ka sithi syaki Efesos ka ai jinghi ka yangi kumno ban im
ka jing em ka bakken jabaneng hang ne atorthai abangi pule ki kitab Deuteronomy khatwei galanong de khot bar phuwei ka Bible ka kisngi ka jing em jongi haparthai ki dei ban long ken kum kisngi ka beneng halor ka khandau laban jorro bangi dei ban penti kena yalade bangi ladon hau Chris bat baka jing em jongi kan long ka be man la kasni shaka jing Israel yala ukendra hakalenong basau jong kan ke sithi upol ukren shaphang ka jing long ka wei ha bala ka jing san bapura hau Chris bat ka jing em ka batamai kita kilong kat to kan ne ka be dei baka shnong bat kumjuro ka jing wan jong ka gospel bat ka jing don jong ka palang hang ne Ephesus tangin ya phai banam Islam shaka thim jong kan ka women's week jong kan ka snam bat women's Sunday Shwabing in your boy shaking a team, tongue in your pike and the shaking a contain give a don a team. Katim gong gajing tell garan yang gajing tapu Chris, nim gong, in a granny gajing tell. Kanikalong ka contain gabing a smooth lang baro, ka contain jing tell gamot, gajing shim jing ken. Yaga a gabade shapang gajing jingai nigga jing jan, gajing zrong nigga jing lingkot, gajing kiana gajing sting gajing hand gajing red bat kumta terter. Tangin om penlot ya kapor hang ne namar ngila ya sengot ho ya ka jingmot jong kan ka kentin ka jing tau ini poi baik sia karan yang kabar karan yang haka kita banen kong Samuel lenong ba khandai de khot baar ni pule ba u kish uladon yu khon cho u ba kerteng usol u samla u ba itanat bat ba bhabriyo bat na ki khon Israel Om Sham Ladon, uwei uba kamba brio ya o, hagatu kapor, ulalong uba karen yang jo o, ba uno na kita kibrio ukot tang haterpe. Nang ta shu abang ipule ka kita benengkong Samuel kanyo lenong dekot basau, nipule siapang Goliath, uba kajing teu karen yang jo o kalong, Henry pro sitera. Nang ta haga gospel ka jong Lukas pan lenong bakat khandai de khot balai ni pule shapang Zacharias ubriu uwelengkot karenjeng hang ne ni sngatho ba karenjeng ga theo ya ka dur kadar bat ya ka dur kadar bapura jong ubriu kata ya ka jingjerong bat ka jinglengkot bat ngenge bengi sngatho ya kata habangi keli yano ya ke bangim patip laning pen itho ni juang to beri uba lengkot lane to beri uba jerong maguk ter bagi pai pat syaka gospel ka jong Lukas lenong baar de san puar la tho kumne u Jesu ulanang krau haga jing sta bat haga renjeng bat haga jing sngoba hakmat ublei bat kibrio Pia ka kentin renyeng hang ne ha bakren shapang Jesu haga English laong stature kabamot ne theo om tang ya ka jingsan ne jingjerong hagamet Henry stature nalor ka jingjerong bat jingsan hagamet ka theuro ya ka jingsan haga jingmot jing berkat haga jinglong jingem bat haga mense Haka jingmot bakenja mensempan, haba keren ya keren ye, kamot ka jinglong rangba, maturity, haka jinge, ka jingsan, bapura, haka jinglong, bat ka jinglong ka balas kemba, haba ngipule ya ka benengkong korin kat saw lenong dekot arpeo upol uthok kumne. Ko parawange, tuat long kena haka jing sempang, henrei haka jingbom man tolong kunlung, te haga jing champang tolong rangba nang ta kabalai ka kentin ka bangi lap haga negatif kalong ka jing dap ukres ka kentin ka jing dap ukres ka keren ya ka jing im kristan haga ba ukres u yo ban shong do haga do not bat sensyar ya ka jing im baropar u dap ma u haga jing im bat haga long ren yen ka jong pangai kani ken kadai kata ka jing im kristan kapaka jing ya dei bat ukres kala ngam jelio bat ukres
ka jing e kala yo ban su the ba ban omdon ka e ro ka pandang la ban pen yaklat no yangi ban ukres ka siti jigi nong rom pral nom kon ka balai puwe ado lai pu kendai upol ukren ya kata shushu upol upla sapang yelade kum ubrio ubaga jing theu karen yen ulaya be sakajing kendo sakajing kenjo ya kajing tap ka jong kres upol uong sapang yelade namar yanga kapan im kalong kres bat kapan yap kalong kajing mentai geng Philippi lenong benengkong kadkhot kaba arhuwe ngamla ban klet ya kawe ni kijing tho gi bai pastor tirot bon ibalalek no sakhamat jong tarai pastor tirot bon na ka kot ka jo i ke bai la ai kerteng ka jinglong blei ukres abai la tho ya kata ka jing ngam jeleu jong ka jing ya dei balau jong no penem i pastor i tho kumne ngam ngan ko ngayo i u ba ulong ulok jonga ba yeng na shadin men sngi ban men me ngayo i yala de bangalong u khna nong we yang ne ngam i tho yala galenti ban ya han rei u ne u wan ban yalam lenti yanga ngam tep ayungan ba han rei u pen kedang yanga ngam don lok don jor hagene ka perthei bat ki bakamen sim jonga kan sngo ba Hendra hagi por bangas ngau marway bangas ngau kenca hang tawan ban pensngan ban pentengen ya kaman sim jonga bat ban pensat kemen ya kaman sim jonga kumunong we ngam tip setia hengan bu ya la ka khli ban dam on dalam it Hendra barabor uan ban kedup it bat ki sang ti jo ki syam yanga ban penjat han ya kaman sim jonga ngala jus ngau syapting habang ye kendu gi marak klau ba irunar badi gitu gi bawan ban riam ya gamen sim jonga andrai ngalalai namar une udan ajan jonga habang ngala jus ngau syapting ban ya marwei ya gari klau jonga cingem ngalanang ban ngau kemen namar blem udan ajan bat ke jing sneo kam simlalap yanga habang ngala yeng marwei ke jaka ka ba bat ka ba tersiang hang taru ula cukersyan bat pensyat bor yana kita kilong ki kentin kesiar kentin rupa ki bangi lap bat ni syam ba bangi pule ka jingtho ka jong pastor tirat bon ka kot ka bala publish neng kong ha ka snam khat khandai spa lai phosao ka kot ka ba ilai kerteng ka jinglong belai ka jong kres kata ka dei ka jing dap u kres ha ka jing em ka jong pangai nang ta na kine ki kenten jong kane kathi kajing theu karan yeng kajing dap ukres na kine ki kenten don lai teli ki jing shisha ki pangadon madia sa mapi lengkot de kajing shisha ka penengkong kalong kane ukristan u bakajing theu karan yeng jong u kala kenjo sa kajing dap ukres udei uta ubahadin balakhapat yo lane balak ula kela ka bamot ula pediang yo Jesus Christ ula he ula san ula syaj ula klain ro haga jinge halaga sngi pi haga nei ke de khot bakhat lai la kren shapang ka jinglong ka we jong ka jinge upol wo tat onda ngiyo boy baro syakata ka jinglong ka we jong ka jinge bat habang ya keren sapang kecingnya ngimla ban kelet ya ka ka bau trai jisu sisin ka por ula keli ya lagi jong ki senra haba ka tu ka por ki don halor jong galeng bat ka eryong galawan ban pe hata galeng ka duriau bat ka jingat pelong jong ka duriau ka jing be jong gal kala pensyat kenting ya kata galeng adu bakal jan ngambat ki senran ke jong jisu ke la septing hadin bagi la kersiu yo jisu bat mu jisu la yang nanta ula penjai-jai kata ka eryong bat hadin kata ula keli yaki ya ka ke jing keli hangno ka jinget jong pi Lukas kalenong ka bapra kat khot ka bar pusan
kum ki Kristan namar kata nginam lalai nagi eryong jong kacingem ngihapan mat ngihapan ye kendo haga jingya lenti jong ye hang ne asla perthai ngidon sibon ki eryong ki baper ki bawan ban be aga jingem kacangi bat ken mau ye ken gawe ke jing sisa tang namar ba ujisu udon haga ling ba phi wat kmi lenti ba nam don eryong ki eryong gila banwan wan haba ujisu don rengkat ba phi haga ling Henry haba udon mau kadon ka jing sngaw sngai bat ula ro ban penjajai ya kita ki eryong jong ka jing em ki bawan ban be ka jing em jopi dei namar kata kadau utau Kristan ubaga jing theu garan yang jo ka kan jo se ka jing dap jong Kris udai uta ka ni Kristan ubadap daga jing ai kalong ka bas no tanan abangi bule sa pang Stefan ubala syajit teman basan aga to kapor ulang wei ni kita men basan benengkong bala yap marta aga to kapor ka Bible hakikam ki apostol ka yathu yang i ba ulang ubriu ubadap daga jing ai bad dau men sembako kata gadi kejing theu karan yang kejing dap ukres ubriu badap daga jing ai ubasan aga jing ai hadin bala khapat yo hadin ba ula kala ka bamut ulama ya kata ka jing em ka badap daga jing ai kalong ga ai ka bas ngausi aba pai hagi ni kisni jongi menta kidon gi khon jong ka balang kidon gi khon Kristan jongi aba gi eryong gi wan ban be ngala ban ai nuksa ba ki jing pang ki jing storm ki wan ban lan shop haga jaka bakin pendem ya lade ban wa ya ga khamat ka jong blai ban duai ban up ya ga jingkerman ka jong blai na lor ka bangi lek wat ki dawai de shen rengkan pat ki jing duai ban ai ti ho blai andre ka bas ngosi kalam padon na pedeng ki khon jong ka balang ki balai ban wat ya ki wei pat ki jing arab na ki nong kenya na ki kobira de ki dawai ki ba mia de ki ba pen ngosi ya ka mon ka ba khoi ka jong blai ken mau na mar kata kita ki baladap karenjeng ki ba karenjeng ke jing dampu Kris ka don lagi kilong ki bas khama ka jing ai wada pedeng ger yong ba jong ka jing nanta ka jing sisa ka ba ar hang ne pat kalong u Kristan u ba ka jing theu karenjeng jo kala kenjo se ka jing dampu Kris udei uta u ba haba ki wei ki pet show ki yo i ye ka jing bhavri u ka jong jisu ha ka jing em ka jo pi ha ka ne ka lenong ka city je ki nong Rom ka lenong ka ba khat lai ka khat ka ba khat sa u Paul u kentu ye ki Kristan haro ba duong ye ki to pin ko ya u Jisu Kris u ba utrai ken mau na mar kata ya ka ei ka ba phiko ka perthai ka yo i ya kata ke ei ka ba phiko ka pau se ka perthai la phiko ye ka jinglong riu belai ka pau se ka perthai kumta phiko ye ka jinglong riu perthai kapau se ka perthai kumta pikup ye ka jing kemen kapau kumta pikup ye jing sngusi kai ka pikup kapau separ ka sngusi kalong bana pedeng jongi gidon gi basule menle ban kup ye ka jing long riu belai handra ye ka jing sisa kam long kumta ba dei na kata kadau ka siti ba ar Timothy lai lenong de khot basan upol utho ki badon ka dor ka jing riu belai Henry ki ban lenno ya ka bor jongka nakinero tokiarno namar kata kadau tongin husiar yo ba kumno ra kumno ngikup ya ka dor ka jing riu belai Henry ni lenno ya ka bor jongka bad haba ya keren ya ka jing kup yo Jisu Kris nginam la ro ban yai lai na ka jing kita gi ba kup yo Jisu Kris kilong ro ki breu lani ki Kristan ki ba ye iwe pat hakane hi ke siti je ge Efesas ndreu galenam ngamut banang sao galenam nagat khot ka ba khatsan bat khan reu la tho kumne sngap ngan pule henrai da ka bale hok ha ka jing ngin yo nang san shau ha ki e baro ubalong ukli ukreske na ubaka met baro ka we bala penwan dor biang bat bala pendai lang da kata ka baka wei pa ka wei ka dekhot ka ya ai kat bakum ka jing trei ha ka jing theu ka ba biang jong ka wei pa ka wei ka benta ka pensan ya kata ka met ya ka ban te ya la de ha ka jing
kadai ka wei ni ki dak ki ba hakmat jong ka jing dap ka jong Jisu lane ka jing don ka jong Jisu hakadon not jong ki bangai te kumta lada pila kup yo Jisu Christ botrai ki wei pat aba ki pe ba theo ye pi kin shem ba pila kenjo sakaran yang ka jing dap ka jong Christ kabalai bat ka bakado ka jing shisha ka bangiyo I na gane ka thim galam ba u Kristan u ba ka jing theo karan yang ka jing ula kenjo saka jing dap ka jong Christ u dei uta u ba lala ban bishar tho ye ki ba shong per lane ye ki jing hikai ki ba bakala pi ka de khot ka ba khat sao jong ka nehi ka ba teng na ka de khot ba khat lai jong ka tu ka thim aga de khot ka ba khat sao la tho kum ne ba kum ta ngin om long shu ki khna ye ki bala pensat kenting bat bala rong no da keleng gal ka jing hikai baro da ka buj shalai ki breu aga jing le senti ka ba kum ka buj sneu ka jing hikai ba bakala habai keren ni ki jing hikai ba bakala kini ki jing hikai ba bakala lane ki nong hikai ki ba bakala ki lami na tu gitu ki por ki bon bat ki kendrai ba but kimi gitu ko por na kata ka jing sngo shong shit jong ki na kata ka jing sngo men sim jong ki na kata ka jing sngo hok sngo ru blai sngo piang sngo bakata ka bakile ka long ka bate kimi bat ki lagi langi jaka ban shim ka bu ya ki to ki para bangai ki badang lo ya ka ban ya lam bakala ya ki tengiyo I pedeng jongi ro na ka por sa ka por kimi kum kine kinong hikai lane kinong yalam ki babakala ban pen bakala lenti yo pai lang jo belai ubaya haga jing shisha haga Filipi lanong baneng kong de khot ba khat san ba khan nyeu upol wong ba don ki ba yalap ye ka gospel daga jing pen don ro ki ba yalap daga jing snow pi hon om daga jing snor kita ginong hikai ki babakala ki ba mi na ka por se ka por bat wat ha kini kisni ki jong menta bat ngi ka balang hang ne hari khasi jantia ni dang ye kendo ye ki jing na ka por se ka por na mar ka jing mi jong kini ginong hikai ki babakala ki nong yalap ki balam ler bat kini kisnem ki bala dep ngi ken mau bakadon ka jing khi ka bakrau ka jing sha yalam bakala ka jing sha penting pen sme ba utau adhar nambar ba kitaki smart card lani kiwe ki ID ki bagi don kam ka baye dei ba government lani baka imlang ka salang kita ki dei ki sharp lani ka lenti se ka sharp ka jong ora khla bat kumta kata ka jing hikai kala runga ki babun ki para bangai hado ba ki la mi no na ka kenhon balang ka bagi don kamtam na pedeng jongi ka balang presbyterian bat kila lej sekitu ki kenhon ki baper kalong ka ba ngihap ban ya keren ya kene ka jing sisa ba kita ki ba ka jing theo karen ye kala kenjo se ka jing dap ka jong Kris kinam sha ya lam bakala sho enam sha pensat pen kenting sho yeki lada be segala ka ba kumno ro namar karen yang jong ki kala dap kala kenjo se ka jing dap ka jong Kris ban abaya keren ro ye ki nong hikai ki ba lam ler na ki nong hikai ki babakala ki don ban keren ye ka jing sisa ki don ki nong hikai ki ba lam ler ki ba mi na ka balang presbyterian jongi bat anda ki la don ha ga wei bat ka kenhon balang ne ki don la ka jong ka ministry ki sedang ban keren ban ben ban kan tho ban keno la la pujai nga don ban ong tangkum ne ka kemi ka don ki khon jong ka bat kala ai ka babahana ki babahatam na ka benta ki kho kala ai ka pam ka di ka kop ka sem kala penlej skol kala penang pen start bat kala penlong brio ro yeki haga jing ya jong ka por uwe ni ki kho enda haba ula long brio snamba enda haba ula long brio uwe ni ki kho ula pech ka kemi bat ong kan ka kemi jonga kam riang kan ka kemi jonga kam ipoi seno ukelet ba ulang brio baka dei maka ba penlang brio hadin ka to kan umi no nalihi banda ulami nalihi udon sewai pat nang tau sedang ban ben ban keno
ia laga jong ka kemi usdang ban keren ki ktin ki ba puncak bon rukom ia laga jong ka kemi plus nalor kata usdang ro ban pen sngu bakla ye ki henmen ki para ye ki mai deng mina ki mai ret ki mai san ban pen sngu bakla ye ki ban ong tatu ka kemi jong ka pom biang aleno ban nga bat kum ta ter leng ba ka jing pena thele bat ka jing la jong u ban pen nge ki don ka to kan ne ki ba ya li bot ba do ngangai pi sngu ye ka e ka ba ngamot ban ong ka ba ngamot ban ong yo pi sngu ka mot ba mi na ka balang presbyterian kala ka ba mot day leng ba ka balang presbyterian yo ye ka jing em ka ba thamai ha chris day leng ba ka balang presbyterian ba hadin endalami pi ong ba ka bom lo pi ong ba ki jing hikai ki bom lo la da day bom long phin hatu menta phim thia na la da day bom long menta hatu phin dang im menta le se phi la long wei ne ki daka wei ne ki resneu la ne phi la long wei ne ki priu ki ba ka jing em kala chon kane baro kine kinong yalap lam le pat kinong hikai ki ba bakla na kata ka jing kwa brai jong ki hikai ne ka ban kring pa shaladi kala ban long baki kwa ban em ka jing em ka long luxurious life kanang ban yo ye kata ka jing em ka baki kwa ya le ban kring pa ya le ban penwan ye ki we ya le ban penbet ban thok hoi ki jing hikai jong ki ba da pana si ka dei baru pol utho syapangu apolos uang bau de bri uba pena baru banang bah ban penget iki bri bari gini kisngi kimi ki bakum kita namar kata kadau ngabu akmat jong phi ki para banget ki pet ya gane ga video ba pinlong ki basta ban om sha ya lam bakala hagini ginong hi gai lam ler ki ba mi agini kisngi khado e ban pen kot no kanega thim namar kata ka khot yangi bangin yet yalade kumno hatu ngila kenjo na em shaga jing theu garan yang ka jing ta bukres hatu la khapat ye phi kenma khalam da khapat ye phi kumno phin san kumno phin yo ya kalong ren yang kumno phin kenjo shaga te kalong ren yang shaga ren yang ka jing ta ka jong kres philong kumtu kumba philong menta phidon ya ka to kalong ren yang dei namar ba imei jong phi la kha ye phi dan na pedeng jongi ki balong Kristan tang namar balakha yangi haga yin Kristan dan na pedeng jong pi ki balong Kristan namar ki abut teneng lene pisu wan rong kelaniam naga niam barim syakat balang Kristan henry kata ka jingya dei ka babat uji Yesus Kristus kam padan pim syempala kala ka pamot em syempala khapat ye pi balla da kata kam don haga jing em jong pi wat lik mudur bapin yo ya karen yang ka jingtap ka jong kris ka khubor namar kata ya kito ki bom syembal amat ya ka jingkapat mat ya ka bat pedian ya ka kenang bapin yo bansan ha kata ka long ren yang sedu ka jingtap ka jong kris ka wei pat ka jingkeli hatung ni em ni ya ne kat kum ba uci Yesus Kris ulai ka yang ni labon ne ikidin jam jo ni labon ne ikidin jam jo bat ke jingkeli ke bakado kalam hatu ngindang sya yalam bakalashu halor kat kini ki ai baro ki bangila yoi kaktien jong belai ka don ban ni hatu ngindang sya yalam bakalashu em wat ai bakan lam kumta tangin pen scam ya la ke jingai ngin jam bat yai jam top si top bala daga dei bangin par lagi kho euro daga jingi senai jong belai ngin omaran de namar ka thong jongi kalong ban poi ban kot syadarin yang ka jingtap ka jong kris ka tau belai un kar khu yi pilang baro iwe piwe naga benta ka buram so amen pila ban share ya ka ne ka khubor shiki babon lane shiki we pat begin yo ma ya ka jingkar khu u belai un kar khu yi pi baro